Dagi po teligi senam kila ya ringkat ke jingla stat jong kapor, ha kaba ki nong shong shnong jong ke West Khasi Hills, kim tu penon kam shu ya ki kulai ha ba ki let ki wan. Unong thok kubor menta kasni kat badang net jinglen, la ya kendu ya ki arngot ki samla ki badang thmu banet pai shaka shnong jong ki balatep kumka jinrau kabadan ha ki than berki habaya keren bat kita ki samla kilet hu balada kilet jinglet kim judan kam ban shong kali Henry ki shong bet da ki kulai kilet hu ru banang katai ka jaka hadu shnong jongki ka shimpor kumba saw kenta lara yat da ka ba shong do kulai Boba ki moi lando pindi hanno Di moi na wa chara wan kai ba nok sha di sili na ta pide snong nai wa jenreu kadon hanno ta wa jenreu than berki ta kan no kenta thada kulai da phiniat nang ni satai sau kenta kemut kini kulai jong phi kila ban mare hadu sau kenta ate ta kemut ba phim ju don kam kali nai da kulai bai da le chen no oh biang le to pen ya do to kano kador kulai kat kini mta wa jeru ta phi pat kerteng kumno hijat jal khoi ta kano kador ini kulai Rajar. Mana? Kemut. Kita kulai cenderang ni kulai kentai na. Oh, tanda kulai cenderang ni sapoi kan no. Tapi cocok ada pentot kulai yang awal kulai cenderang mulai kai melaman cong. Yo. Oh, toh. Ngabe kuak kulai yong dah yo nah. Toh.